ngầm nắng shu ban thia ngầm nắng shu ban đăng na ru ki tu ki po ba ya phi nga shen kum ba ya do no chong nga phi la rong man kleng ma phi ti kum no ngan long jing in ba shi por han me hapur thei ba it what I no ya nga tang mar wei bertat u bernyam lele kita ba hak sang ti trong pi to kdut it ya ga jingom na ka kum ka mit ya man sim kam khus lai bat pi ngam perwa rupane mau kotor jing it ba chili kum ki du riau ba ado no chong pi ju nam ai ngan sa bertat u bernyam lele kita ba hak sang ti jong pi to kdut it iaga jingong na ka kum ka mit ya man sim kam khus lai bat pi ngam perwa kum baju bana arnut ngilak rei in it markel yang iwe ya iwe wat lasmi kan se no nak mat chong ni si enter jing in ngan don lang bat pi wat lasmi kan se no nak mat chong ni si enter jing in ngan don lang bat pi bertat hak sang ti jong pi to kdut it iaga jingong na ka kum ka mit ya man sim kam khus lai bat pi ngam perwa